Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kedorbar Shillong Mulait Bri-Sumer ilaka Sumer East Janti Hills District haka Sautra Unaitung Arja Arpun Briew lingba uba defender Pynïap merang ba Shillong kalapha ya ka Kyrwoh kubor ka Kyntait ya ka jingkam bau tensing Dkhar uba jutip kumu arki bau dei na kani ka Shillong haka miet jong ka lai tari Unaitung Arja Arpun Briew ki pulet ke East Janti Hills District kila Pynïap bekileo kiam laingot ki Briew ki blok Kdew Donkti haka jingra bor bat jing Pynïap yau ba kersan lamurang ubala jak ngai ringkat bat kakali Maruti Suzuki Espresso bathamai jong u nado ka khat santari jeleo Arja Arpun Briew ki laingot ki blok Kdew Donkti ki kentup yau Kumar Barman Saupusau Snam Karta ubana Kokrajar Assam bat ujoy Sharon Barman Laipo Pras Nam Karta ubana Chirang District Assam bat ki basa ru hat Simen Bazar Umpleng nalor tensing Dkhar ubajutip kumu arki Laipusau Snam Karta upadai na Mulait Sumer East Janti Hills District ong ka Kyrwoh Hendrai nak liang kedor bas nong Mulait Bri-Sumer kala ong bakla wa jing tip sapang tu tensing bat la lap ba dei satiau nong song snong jong kani snong la ong ba jing kam bau dei na kani snong kadi jing bakla bat ka bom don nong rem bat ka jing pen sai ka long banam don ka jing pen bot nam sniu ya ka snong bat ki nong song snong ka Mulait Bri-Sumer kum ban syukro ki pulet kila ong ha ka jing toket kini ki Briew kila pla ba kila ra bor yo ba kersan nang ta kila Pynïap yo ubat bread ya ka met ha ka krem dau yong ka bala I Islam klam trai-sho ha dongkon ka snong rembai ban bore ya ka kamrunar Daka jinglap lenti jong kini ki laingot ka kenhon ki pulet ringkat bat ka SDRF bat SRT kila lej ban seno e ka met yap uba kersan na kateka jaka ka bakenja. Uba kersan udu nong nya turis taksi na snong tongseng che Shillong melabun bon snam. Uba syong basa ah tongseng na do dang red bat udai kupa jog hinriu ngot ki khon bat udang sutiet kali thamai men ha ka pratari ujelio Arajar Arpun Briew. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka Shah plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya